kam kare ka wei ka babaro ngi khmi lenti ka jing im jong wei pa wei briu ne ka briu na mar de lemba ka kam mangi tre ngi yo man pandap ya ka jing non kam haye nga sem kum ki briu unong tho ku bo la yo ban kendo bat wei ne ki samla uba seng kam la jong uba kerteng u artaban dau khan uba chang masa hamaulai kan ton masar bat de lemba ka jing ple la jong ble bat ka jing tre shitam ula yo jing yarab na ka sarkar habede bat ka scheme manshna ka homestay ka kerteng jong kani ka homestay ka day beyond the cloud but kadan hamolai mautawar umja lingshir linti ban len sha umroi airport shwa ban poi hapo ka shinong nong ko lo na large school Samuel Christian hakani ka homestay kidan ki jakasa kamrashan jakale khai katen bat kiwe uni usamla ulai khublei ru ya ka sarkar lingba ki scheme ba phero phen bat ka jingle lan ya ki samla ban seng kamla jong ulakan tu ya ki we ki khana samla ba kim dei ban do jinkerman bat dei ban wat ki lat ki linti bat ya ka jing e dei ban shim kum ki jing hi kai khnang ban poish ka thong teng ke jonga ke dei arta ban ka kai bat na shong sa ko mala ki tan masar te ngashkwa itu ai spang jopi spang ka jinya kenti ke jonga sha bang stang ni ko homestay bat ngakwa ro ban itu ai spang ni ko homestay ka badan ni ka jaka te ningkong e sha bang stang ni ko homestay ngala tre shawai dan ki kam ki bang la tre hang ni hang tai tu ningkong ngatre ba ka company ka badi kali bat hadian kum tu pade ngatre ban hikai school namar ba ngadon ni ka sap ru pendiat ka ba ublai ula ai ya ka ban le ikini ki drawing ki art nang tade ka bai dai spang ka art e baro te lingba ka ni ka sap kala plila len tiru yang bangan yo kam hikai bangan hikai ki art class tengah persang ban hikai hapo ka school ka banga hinga pas menchwa banga julai menchwa hapo sulai progress school but ngalas hikai hantu katu kani banai but nang turu kalami sakani ko ka kam ka dei pang jong ka art hi bandong art teacher hapo F4 school te ngala persang ban tap ang turu but ngala yo but ngala tre hantu hapo F4 school ru mbak tu kani banai te kat bangarang tre hapo F4 school pade kawan kani ka mensiam ko jong hawat ngastanat ka kam astanat ban tre hang teiru tamba kamansiam ko jonga pada kam sha kakwa bai menteri kanu kam ka belong ka kam ladi te nga persang ban perkhat nga persang ban kusan nga persang ban wat kalat kelenti kum ban sedang ya kam na jong te nga la persang ban list ya kita ki ideas ki bangadan but kat bangadang list ki ideas kum tu te nga la sedang ban persang ya kawi ka kam te kat bangadang persang ya kawi ka kam nga la le kumni kumtai nga la wat bat ngai kendu bun ki jing e bat kata ka kamru kampli linti yang ka khanglat te ngala cancel no ya kata nga persang sada ka wei pade bat ya kata ka wei ru kat bangadang persang la le ki research ngala le e kata ru ka khanglat hi te ngala shem jing e nga te ka ningkong la du jing kermen ngong yo kam dei ka ba hab menteri kam na jong atrai nga hab ban ne be ka ni ka kam ban hikai hi tangba ngam shem lakut kata ngam shem give up kan nga persang manuat biang te kadon kani ka jaka pada ka bai mei hi la ayang ai benta mei ye te nga persang ban perkhat ngongan le yu kan ka jaka te nga perkhat hadin tu kawan kani ka jemot perkhat kawan kani ka ba ong ban snai kani ki homestay te ngongan snai homestay ban sna ka de homestay te ka jing lut ka bun te ka investment ka bun te ngong ne ai ngam yo ndrei ngala persang ban perkhat te ngala wat kalat kalenti ngawat kalat kalenti te kidan ki bahayeng kidan ki palok ki bai jingmut ba kadan kani ka scheme po government tinga persang ban wat jing tip spang ta ka scheme but kat bangadang wat jing tip kumtu ngalayo gather ki information babun te ngala persang ban
ban pen kre kita ki jing not kam man apply kini ka scheme te nga la apply kini ka scheme kat bangana apply kini scheme te nga up bangan yo ya ka approval te kala shimpo te ki banai bat nga ladu jing kerman nga try kan nga num yo ya kini ka scheme na marpa kat kum ka jing yo ka jonga kalong ka berit ti namar bakap ya ding ba na ka bank ti kalong ka bun ka jing mang ikan du kan te ngladu kermen ba te hadian kum tu pade ka ngatrai ka de ka jing pli lat ka jong blai gi ding ba jong ni scheme te ngala up ngala yesha kat tu kan ibnai ngasayo pade ka phone call ka boong bala approve ya ni ka scheme te ngadap ka jing kemen nga ai ngu yu blai ma ba ka de ka jing pli lat ka jong u gi bat nga ai ku blai ru ka government baka pli ka ni ka lat ka lenti yang ni kum kon samla bangin yo man sengi kam la jong andai tang homestay de gi bun ki scheme gi ba de gi ba per nam takin ki kam la jong kan te hadin kum tu bang layo kan ka approval dengan la persang ban sedang ban perkhat kum nu bangan snai kan te ngala persang ban perkhat ban pusan kum nu ban sna ban ai haki architect ru kalong ka ba namar pa ka scheme bang yo kam da dei than ka babun te bingin ai architect namang hab ban sil ka ngimla ban sil ma te perkhat ngon le kum no te nga persang hi ban penwandor hi dala di bat nga persang ngawat jinyarap ru na ki bahaya ngasam ki palok kum tu kum no bingin snai kan ni ban penwandor ya ni te ngilai persang te hadien bingilai persang kum tu ngilai decide bingin snah kan ni ka rukom te wat la kalong ka bam da padap baharu ndai nga kermen bakan long ka ba itanat te ka jingsna ka jongi ya kani ka homestay ngla shampun ki jing kanya do bastang te ki jing ki failure ki bun ma namar ba ki bun ki kan bangi ya sham tamba long ha pedeng kita ki failure nyem job up ni yai persang ni yai rebel ni yai persang bakan long ka ba te kat bangi dang yai persang ni i ba ka kam ka ya ben kat ni hadu kani ka por ka bangi lala ban pli ka ni kan mentang te hoj ni la pli ka ni wat la ka pat dep dot complete ndai ni la pli mentala don la lai te yo la ni shibanai adan te nga kermen ba kan long ka ka bakan yan bat ka bangila ban ai ka service ka piang nam ta ki tourist ki bawan ma te kani ka jaka ka dan hapo kadang hap hapo ka mau tawar bat ka dei ru ka lenti jong kani ka bandai chapo airport umrai te ka jingkermen ka jongi ru bangin yo I customer nama ba ka dei ka lenti bandai chapo airport tingi kermen bangin yo ki tourist ki bawan na chapo nani na po umrai airport kan ni kermen bakin yo tourist nang tu bikin wansa ni bat ni kermen ru bangin ai ki ka service ka babiang tinggal squat itu ipi spang kani homestay kedan atli ki rooms te ni ai ya ki ni ki panle camping room kitchens hoi te nang tadi gidan ni ka fireplace ni dan ni ka outdoor kitchen room te ni la ban ai ki jaka ban le kini ki birthday parties ki baret kini ki parties ki baret kan ni la ban ai te kador jong kini ki rooms kalong 8,000 san spa kawai ka room te kitchens pada nibu Hindu spa kawai katan ki bala ban ki bakwa ban wai kitan kan nibu Hindu spa kawai te iya kan ni ka jaka pada de ki kwa ban wai ka outdoor kitchen but ki room untuk bikin one shot for one day but one night te for one day ban shot tang sisni baik untuk ni ai nyo hajar ni ai lot kitar ni penbiang lot ka gas ka stove ka ibaro ki jingnan kam kan ki utensils baro ni ai lot te ki basa miet pada ni kam charge extra na kendian te ki don ki gas pada ki basuan sa kuntu te ka bam ki ni penbiang na lode ni shed ni pen shed ki ka bam ni ai
Te nga kermen ru ba ngila ban ai ke service ke bakam bun ma ki ngila ban bu ki activities bakam bun ngadang persyang ban sna so ya kapul menta te ya kataru ngadang wat jengarap namar ba ka ban sna kapul kalong ka ba kam ka investment ka kam he hi te nga kermen ba ngan wat lenti ban yo jengarap lada don na ka government ne nanu kan ki bala ban yarap ban invest lam ni ka pul nang bagi terus lani kinu ki bawan kai kini kajaka kin kam sutenan lada don ka pul sa ka weru kalong kajaka ka bala kam hapo te kala kam shit te ngai scam ba lada don ka pul kan long ka ba ka ba sutenan ikinong wan kai te kadon gani yaki khna ru ngidan ni gani kamatan ke bahe te ki wan kai ru kila pan jele kai ni kum playground limba kani khubor limba ka jinya lenti ke jonga kum usam lahi nga kat ba ngasnai kani ka ya kani ko homestay pun kijing e nadu pasdang ki pun kijing e ke bang yasham ma te kat kum kapor mentaru impej bun ki ba apply kam ndai ka kam man yo hagi kam tam hapo ka kam jong government le kalong ka ba e ba ban yo kum ki kon samla watla ka jing puli jong ki kala byang ndai ban apply ka to kam pada nama ka e nama ka weiru bangi kum ki kon samla ni ngilai bun tika kam kalong batang khandiat ka kala bu ka jing e babun namar ba amla shu ka government kon amla shu ban ai kam ya baro bakin ya tre haka government service ma te haki companies ru hoi kidan ki bala menteri companies namar baki companies ki kam pressure kidan ki bastanat menteri katu ndai kidan padai nak samla ki bamla menteri katu te kidan padai ki bakwa menteri kam lajong ndai kim kidan ki bam dan jingtip shapang kinu ki jingrap ma te nga karpat yaki khna samla ki bakin num du jingkerman ka ka baki kidan hapo kideban long ngidai ban wat ya ka capability ka jongi te ngidai ban turbe chakman ngidai ban trei be ya ka ba ngidan ka jing sultanan bat ngimdai than taman up kinu ki kam ki ba ki wei ki ai ndai ngidai ban sedang hiru na ladi ban le kanu kam wala kanu ka kam ka badai jong ladi watla ka dai kanu ka line ru kan kanu ka jat kam ru ide ban persyang hi ban sedang na ladi ban trei hoi watla ka shem gi jing e ru ndai ngidai ban yai ne ngidai ban wat kalat kalenti ngidai ban push ladi khnang bingin la ban num depend shu hangno kai te tang kata hi ka bang ko ban ai jingmut lam kum khna samla te nganget scam baki wei ki khna samla ru kin num du jingkermen ndai kin yai push ladi bat nganget scam ru bikin long successful lada kidan ya kata ka kamet siam ban trei ma te tang kata hi kuble shibuan